Ka Dorbar Shnong Mawlynnong ka la buh ïa kine ki mawsahnam kiba kynthup ïa ka kyrteng u Bah D D Laloo, u Myntri Sorkar barim ka jylla, u Bah R G Lyngdoh, bam kwai dorbar U Blei, nangta u Bah Prestone Tynsong, ka kur Kharrymba kaba la ai sngewbha ïa ka jaka bad ka Tourism Leaders Forum jong ka shnong, kiba la mait phang bad trei borbah ban kyntiew ïa ka shnong Mawlynnong kum ka jaka jngohkai kaba pawnam ha ka pyrthei. Ba ka jingbuh ïa kine ki mawsahnam ka long ba ki pateng ban nang wan bad ki briew kiba wan sha kane ka shnong kin tip kumno la pynwandur ïa ka kam jngohkai pyrthei ha kane ka shnong. Ïa kine ki mawsahnam la plie da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong kum u kongsan. Ryngkat ka jingdon lang ka Myntri barim ka jylla i Dr. Ampareen Lyngdoh kum ka Symbud kongsan, ha kaba la ïadon lang u Bah D D Laloo, i Kong Patricia Mukhim, ki nongshong shnong, nangta ka San Shnong Youth Organization Upper Shillong bad kiwei kiwei. Haba kren ha ka jingïalang u Bah Prestone Tynsong u la ai ka jingïaroh ïa ki rangbah bad baroh kiba ïadon bynta kiba la trei borbah ban pynkylla ïa ka dur jong ka shnong Mawlynnong kum ka shnong kaba khuid tam ha ka dewbah Asia. Bad u la kyntu ba ki dei ban ïai bteng ban pynneh kane ka jingkhuid bad ban kyntiew ka kam jngohkai pyrthei ha kane ka thaiñ. Kata i hangtei ka guest house kaba nyngkong kaba ïeng, i khana lyngkot, i ba u resort wan ong ïa nga, to sba ïa sdang ïa leh ïa ei. Nga ong leh ïa u resort, ïa ong em sdang noh ka guest house sba. Te nga ong hangno ïoh jaka. Hangtei hapoh Marpasiah CNI ki don ki pan khana mynshuwa. Kine kiba dang khie dang san ïoh kin pat ïohi kin tip shaphang kita. Te ha lyndet jong katu ka dei ban sdang. Te ngi sa ïoh jingbit ki Bah Moral, ngi sa weng ïa ki paidkhana, ngi sa shna ïa katu ki khot ka ïarthong. Ngi sa ïeng, ngi sa sah katu. Te kumba i ong Bah Thom mynne, sngewsih ba la pynpra noh ka lyer. Hynrei katu ka dei kawei kaba la pan briew bha. Kaba ngi ju ïoh ban ong ba shibun la khot, hynrei khyndiat la jied. Namar ba ngim shah ba ki briew kin rung lut baroh. Te ki don kiba da long ki da sngewsih bym ïoh ban rung. Hynrei ka dei ka ïing state te ngin leh kumno, phin rung 100 te ïoh poi shi jingmynsiem. Te ka dei hangtei kaba ka sdang lut na dong sha dong. Te kumba pynïaid hi thik naneng. Ka jingsdang ka dei ba ngan shu ïathuh khana lyngkot ïa phi, kata ka sngi ka dei kaba kyrpang ïa nga. Bad ngam ju klet. Ka sngi kaba la dep shna u Bah Richard ïa kata ka guest house, hynrei ka tnum ym pat dep. Ym pat dep sap bynriew. Te nga ong Bah Richard, nga ong kane ka ïing te ngan hap wan sah, wan sah, phi dep, phim dep, ngam tip. U tap da plastik. Da tap da plastik, te nga dei ban wan shane. Ki don arngut ki paralok ki jong nga kiba dei napoh France. Te ki ong ïa ngin ïaleh ïa bud lang bad phi. Ki wan bud lang bad nga. Poi ban ïasah hangtei. Ha kajuh ka sngi i shongkurim, poi kurim i Rose, bad nangne na ïing jong i ïaleh on stage hapoh ïing mane. Bad ha kajuh ka sngi pat ruh poi sha u PCN. Te ha ka sngi ba poi u PCN ïathoh i Rose, leh on nangne shatei bad kata ka put ka tem. Pynmih u PCN long ba kem ding uta u kup. Tip baroh ha ki shaphang kane ka shnong. Te kata ka dei ka sngi kaba kyrpang. Sa kawei pat kaba ngam ju klet ka dei ba hangne post station ïa shong John dang shna katai. Te wan ki briew na Jowai, na Marsynwan, Marsynhiar, na kali Marsynbiah hi ruh kwah hynrei nga tip ba kham khluit, nga ïeng nga la mut kyrhieh. U Richard nga ong keiñ keiñ ap shuwa ba ap. U leit shim da ka borti, wat u burut, u sait ha khmat jong kata ka briew. Ka la leh lang. Te u leh kumno pat, u leh u ong ka em lei lei te kong, u ong nga sa sait ma nga. Kata ka briew te phi chis ka la leh lang u. Da shuwa ba kan leh, pynlong synñiang ka shnong 500 tyngka. Te nga ong ïoh jingsneng tu. Ban nga te nga la kynhie la ma hynrei ha u Richard ka la da kumwei. Te kine ki baroh khoit kiba, ki jingjia kiba ngam lah ban klet. Te kawei kaba nga kwah pat de shuwa ba ngan shong namar ba la shah maham ho hon kham pynlukot. Te kawei kaba nga kwah ban ong ba ka Mawlynnong ha ka shipor ïohsngew ba ka sdang ban hiar. Ïa pynslai ba ka pyndik ka jingmut jingpyrkhat. Te nga ïohi pat de ba U Blei u dang isynei te. Por u dang kyrkhu. Wan poi kine kiba pynïaid dorbar mynta kiba kham khynnah. Ki wan ïa poi biang ba nga ki ong to saba to ïaleh lang. Te ong phi dang ngeit, phi ngeit te na phim sngap te myntoi te pa ka jingïaleit shatei. Kaba nga ju ong i thom mynshuwa i thom khlem ïoh ban leh ka dei ba shisien ha ka shi taïew sngewbha khang. Phim ïoh shuh ïa ka jong ka jingim. Ba shu tourist, shu tourist, shu kamai, shu kamai. Khlem poi shuh shuh kata ka jinglong kynmaw u Kynrad la klet. Te nga la sngew ba nga ïohsngew ïa kata. Sa kawei pat ba ong weng noh ïa ki signboard ba la weng lut. Te ka la pynitynnad ïa nga. Nga don pat ki jingkyrpad pat ba ki tourist ki don kiba khlem lait. Phi dei ban ïeng pyrkhing ha la ki jong ki jaka. Ngi la ïohi da ka experience ba ngi ïohi ba khamtam ki briew kiba wan na shapoh North India. Ki sngew ba ki la siew pisa ki lah ban leh katba mon. Phin hap ban long strict. Phin hap ban ym ailad ïa ki ba kin leh ma ki katba ka mon. Ka phi, ka hok ka dei ka jong phi, ka dei ka shnong ka jong phi. Ym dei ma ki, kin wan leh ma ki katba mon. Ki don ki aiñ, ki don ki kyndon, ki don ki dei ban bud. Peit ïa ki ba ki dei ban bud. Nangta khana shaphang kawei ka jingjia ïa kawei ka shnong nam burom ka rah shajrong. Ka jingïalong kawei ryngkat ka khuid ka suba. Pawnam sha pyrthei wan nyngkong haduh ba Asia. Mawlynnong katno ngi sngew sarong nam burom jong pha ka la her kylleng sawdong. O Mawlynnong katno ngi sngew sarong nam burom jong pha ka la her kylleng sawdong. Ha kane kajuh hi ka sngi u MLA ka Pynursla Constituency u Bah Prestone Tynsong u la leit ruh ban plie ïa ka ïing skul jong ka Reverend Olin Singh Memorial LP School Mawlynnong kaba la shna ha ka jinglot kaba kot 20 lak tyngka lyngba ka DMF PMKKKY Pynursla C&RD Block. Ha ka jingplie ïa kane ka ïing skul la ïadon lang ki nongïalam shnong, ki dkhot jong ka Managing Committee, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei. U Bah Prestone Tynsong u la kyrpad ïa ki nonghikai ba kin trei shitom ban ai ka jingnang jingstad kaba paka ïa ki khynnah bad kyrmen skhem ba kane ka jingplie ïa kane ka ïing skul kan long ka jingkyrkhu ïa ka thaiñ. Ha kaba ïadei bad ka dorkhas kaba la aiti da ka skul, u Bah Prestone Tynsong u la kular ban shalum ïa ka jingïalang bad ki bor pynïaid skul ban leh shuwa ha khmat eh kaba kongsan tam na ka bynta ka bit ka biang jong kane ka skul. Por, ngi la ju ïakynduh na ka por sha ka por lyngba jong ki nongïalam jong kane ka skul, lyngba jong ka committee, lyngba jong ki nongmihkhmat kiba wan ban ïakynduh ïa nga na ka por sha ka por. Nyngkong eh nga sngew pang met, nga ong peit ngi dang ïadep shna ïa ka skul kaba bit kaba biang hangtai ha Phyllaw Ïingmane. Te hynrei mynta ngi hap ïaleit kumno kumta. Te hynrei ha kaba khadduh da ka jingïasngewthuh jingmut bad ka dei ka jingshisha kumba i chairman i la ong ba ka kham thut namar ba lada ka ïing skul ka don ryngkat hapoh Phyllaw Ïingmane. Te na kata ka daw ka pynlong ïa nga ba ngan consider bad nga kynmaw sah, nga kyrpad ïa i Bah Deng Living ba in nang sdang noh in trei ïa kane ka ïing khnang ban ïoh ban pyndep kumne kumba ka long mynta. Nga ai khublei lang ïa i Bah Deng ruh iba la shna, iba la pynbit pynbiang ïa kane ka skul kumne kumba ka long mynta. Te ha kane ka por ka program kaba ïadei pat bad kane ka skul kumba nga ong ïa phi ka shu long beit tang khyndiat kum ka dak ba ngi plie bad kaba ar ka memorandum ïa kaba la submit sha nga. Ngin ïa peit kine ki lai tylli ki items, ngan sa ïa discuss bad ki nongïalam jong ka skul kano kaba kham donkam eh, nga tharai ngin ïa shim shuwa ïa kata kawei hadien kawei, ngin nang ïa pyndep khnang ba ka skul jong phi ka nang bit ka nang biang. Te kaba nga don ban kyrpad ka long ïa ki nonghikai ba ïeit, trei shitom ban ai kata ka dur ka dar jong ka jingnang jingstad kaba pura ïa kine ki hep ki barit, ki khun ki kti ki jong ngi, khnang ba lashai lashisngi ynda ki la nang heh ki la nang san kin long ma ki ki khlur jong kane ka shnong ka thaw, jong ka balang bad jong ka thaiñ Ri War jong ngi baroh kawei. Te nga kitbok kitrwiang ha kane ka sngi ba ka jingplie jong ngi ïa kane ka skul kan long shisha ka jingkyrkhu shuh shuh ïa ki khynnah skul, ïa phi ki kmie ki kpa, kumjuh ïa ka shnong hi baroh kawei bad khamtam eh kan long ka jingpynsuk, ka jingpynitynnad, ka jingpynphuh pynphieng lyngba ka jingtrei shitom jong ki nonghikai ba ïeit jong ngi nangne shakhmat.